Yero utrai. Hallelujah. Ko kilong kpa kilong kami. Ki kun samla kan te bat chenrang. Ki hap ki barian. Ha kan ikapor ke bakanta. Ngadon ban ong ngadon ban yatu ngadon ban pensnyau. Ha pedeng jong pijong kan ikapor ke bakanta. Ha ba pio i. Bau belai ule bahai ke jing ke jong pi. Pi syam me ke jing bahai ke jong trai. Pio i ke jing bahai ke jong belai. Haba pio i bau belai ule ki kamba haga jing ke jong pi. Pio mat ki kamba ke jong trai. Pi syam me ki kamba ke jong trai. Haba pio i bau belai ule i pi. Daga jing isnai ke jong u. Pi syam me ke jing isnai ke jong trai. Pio i ke jing isnai ke jong belai. Kanai ka por ke bakanta nga ong i pi. Haba belai ule bahai i pi. Pio pediang ni ke jing bahai jong belai. Pi syam ni ke jing bahai ke jong trai. Pio mat ni ke jing bahai ke jong belai. Kanai ka wei ken mau. Wat kalet ban ai ngo ne ban sngau ngo trai ubo belai jong jong pi ubala le bahai i pi. Haba pio i bo belai ula le ki kamba ki bakrau ke jing jong pi. Pilio pediang ki kamba ki jong belai. Pilio diang ki kamba ki jong trai. Pila syam ki kamba jong belai. Pilio mat ki kamba ki bakrau ke jong belai ke jing ke jong pi. Ken mau kan ka wei. Wat kelet ban ai ngo yo trai. Wat kelet ban snyau ngo yo belai. Wat kelet ban ai ngo ban snyau ngo yo une ubakrau ubadon bor ubala le ye pi ikam ke bakrau ikam ke bakrau ke jong ikamba ke jong haga jing jong pi ia ka pilio mat pilio pediang haga jing ke jong pi wat kelet ban ai ngo bat ban snyau ngo iki kamba ke jong haba pio i bau belai ule haga jing ke jong pi daga jing isnai ke jong namar uneu belai bangi syekuri ulang belai badap daga jing sngau sun ai ulang belai badap daga jing isnai bat daga jing isnai ke jong pio mat daga jing jong pi pio pediang ke jing ke jong pi pio diang ke jing isnai ke jong belai pi mat ke jing isnai ke jong trai pi syam ke jing isnai ke jong belai ye ke bau belai ula le pi daga jing isnai ke jong haga jing ke jong pi nga ong ye pi hang ne ke por ke bakenta wat kelet ban ai ngo yo belai wat kelet ban snyau ngo yo trai wat kelet ban ai ngo ban snyau ngo yo trai wat kelet ban ai ka buram syau no trai ublai ubadan bo ubak raubo ubah halo bat ubah hak litam ubala le bahai pi ubala le I kamba aga jing jom pi ubala le pi daga jing isnai ga jong kada ga por nga ong ye pi ken mau wat long ki breu ki bam sunyao ki jing bahai ki jong lai wat long ki breu ki bam sunyao ki kamba ki jong trai wat long ki breu ki bam sunyao ki jing isnai ki jong trai ken mau kene ka wai nga ong I pi ko ki para bangai kene balai nga yatu I pi kene ka pori kene balai nga ong I pi kene ka pori kene ki don ki long kami ki ong ye nga ko pastor ublay la le nga ka babahatam ublay la le bahaya nga kasngaw ngo yo blay nga ay ngo yo try la le bahaya nga ublay la le gi kamba ka GM janga ngalio pediang gi kamba jong blay utray la le gi kam gi bakraw ka GM janga iong ba ka ngadon ka jing pangsis utray la penkhia ngadon umau heringe duai lang bat pi na ka mobile ngayo snyaw ba pi duai ki bri badan mau ngayo duai lang bat pi na ka mobile habang ya duai lang on dengan lelichi de kto bat nga pha check barok de khot mat jonga ki ong ba om don mau shu na snyaw ngo yo blay nga ai ngo yo blay ki ko pastor nga snyaw ngo yo blay nga ai ngo yo blay ublay la gi kamba ga jingem jonga ublay la gi kamba kraw ga jonga ga jingem jonga ngayo I baka uwis ngaw sun ay nga ule isun ay ga GM ka jonga na ong I pinakapor ka makanta habo blele bahaya fi
Haba boleh le kamba ga jing em jong pi. Haba boleh lo le ipi de kata ga jing isnai ga jing. Pi de ban pendan borom yo belai. Pi de ban pendan borom yo belai. Pi de ban le borom yo try. Pi de ban pendan borom yo belai. Pi de ban pendan borom yo try. De ban le borom yo try. Ubo belai jong you Jesus Christ. Haba pi tip bau no belai jong you. Ukpa jong kapura. Ukpa jong kapura. Ubadai hak ban yo kapura. Ya kalau ke badai ya ngah, kalau ke badai ya pi. Ban pendon berom yo. Ban lek berom yo. Ban nyau kor ban keng kor yo. Kadai ya ngah kadai ya pi. Ban pendon berom yo belai. Ban lek berom yo try. Ngaong ipi nak por ke bakanta. Kai yo pindai pendon berom yo try. Kumno pin lek berom yo try. Ke banengkong. Kombau try lek bahai pi. Kombau try lo le ikamba ga jing em jong pi. Kombau try lo le ipi de kata ga jing isnai ga jong. Kena ga jing em ga jong pi. Kena ga rengyeng ga jong pi. Pi de ben IT lut show try Jesus Christ. IT lut ga donut ga jong pi show belai. IT lut ga mensim ga jong pi show try. IT lut ki kejat ga jong pi baro arteli show belai. IT lut ki kti jong pi baro arteli show belai. IT lot ke jingmat jing berkat ke jong pi baro show belai. IT lot ki skor jong pi baro arteli show belai. IT lot ini khamat jong pi baro arteli show belai. IT lot ki kits nam ke jong pi show belai. Ai bau belai. Kum bau lalle ki kam bahaga jing em jong pi. Kum bau lalle ki kam ba ga jing em jong pi. Kum bau lalle ipi de kata ga jing isnai ga jong ko. Nga ong ipi ni kapor ke bakanta. Piru pi de ben IT lot baro ke rengyeng ke jing jong pi syok belai. Ai bo belai un yo ban shen syari pi. U belai un yo lot ke jing ke jong pi. U try un yo lot ke jing ke jong pi. Ko kilong kpa. Ko kilong kami. Ko ki khun samla kan the bat shen rang ke hat ke baret. U belai yo ne am ke jing ke jong pi. Ublay ulay yo ne man chin shari ka jingem ka jong pi. Ublay ulay yo ne man chong sngo baha ka jingem jong pi. Ublay ulay yo ne man yalam ye ka jingem ka jong pi. Ublay ulay yo ne man hikai ka jingem ka jong pi. Ublay ulay yo ne man kedok ka jingem ka jong pi. Ha ka ne ka por ka bakanta. To ye yelade ka jingem ka jong pi. To yo I ayo pinang ban yo I lade. Ka don hangno. Hatu kadon ne amaga kti jong belai. Hatu kadon ne amaga jing priat ke jong belai. Hatu kadon ne amaga jing alam ke jong belai. Hatu kadon ne amaga jing kedup ke jong belai. Hatu kadon ne amaga jing ka jing kar ka jing da ka jong utrai Jesus Christ ka jing em ka jong fi. Pek yelade. Bat yet yelade. Hag ne ka por ke bakanta. To ya shashkor. Bat to ya snap. Ini ka ktien ke jong belai. Ka bangadon man pensiau. Ka bangadon ban pulih pada jong pi. Ngaong ipi ne ka por ke bakanta. Kena ka ktien ke jong belai. Kalong ka bakor dor. Ka ba em ka badan ka bor. Haleluya. Habene nga khandel. Kalong ka badan ka bor. Kena ka ktien ke jong trai. Ngaong ipi pediang ne ka ktien jong belai. To I ne ka ktien ke jong trai. Ngai ne ka ktien ke jong belai. Ko ngo ne ka ktien ke jong trai. To imro kata ka jing em kum baka ktien jong belai ka keren ye pi ka keren ye nga ka keren ye to ko ngo ye kata bat tolek ro ye ka ai baka ktien jong belai ka keren ye ye ka ai ka ktien jong belai ka keren ye pi ye ka ai baka ktien jong belai ka keren ye tongin ko ngo ye ka ktien jong belai bat tongin le ye ka ai baka ktien jong belai ka keren ye tongin ko ngo tongin ye le ya kata Sengap hakan ka por. Ngan pulih pedeng jong pi. Kena ka ktien ka jong trai. Ka chitu pol apostol. Shekin nongrong. Chilanong ka khot ka ba ar pel way. Kini kintien. Bat kena ka khot ka kran nang kong hi ka jing em ka jong. Ika jing em jong ba yang pedeng jong pi. Bat ika jing em jong pulih kena ka por ka ba kenta. Ka baning kong hi ka kran ka jing em jong. Bat ka kran ni pi ke bayok sengau. Basyak skor ni ke por ke bakanta. Kitien ke ba ongkum ni.
Namar haba kila tip yo belai. Kim syam la pendan burom ya ukum belai. Lemne kim syam la aingo. Henry kila man thala nok hake jing perkhat jongki. Kumta kila senya teliu halaka do not jongki hibar. Ya ro itrai. Hallelujah. Baiknya om ipi. Pitip unu belai bakrau bor ubadan bor. Utrai bakrau bor, utrai badan bor, utrai bahalor ubelai bahalor tam. Unu belai bangi syekuri. Ka beneng deka khatjok. Ka deka khandau ka deka jakai kejamjok. Utrai jong ka deka khandau. Utrai jong ka beneng. Uta ulang udai Jesus Christ. Ujisu ulang belai jong. Ba ulang belai jong. Pila pediam yeu. Pi yeu. Pila syekri yeu. Pila tip siapang ujisu. Pila sengau tu siapang ujisu. Ka Bible ka ong inga. Ka Bible ka ong ipi. Ka Bible ka keren yangi. Ka Bible ka yathu yangi. Kuma pila itu yo belai. Kuma pila tip yo belai. Kuma pila sengau tu siapang u belai. Ublay ulang ba khuy, ublay ulang ba hop, ublay ulang ba baha, ublay ulang ba kentang tam, ublay ulang ba kentang tam, ublay ulang ba kentang tam. Kaburam kene ke jengku, kumbangi tip iyo belai, ni day ban pendan buram yo belai, ni day ban le buram yo try, ni day ban tau buram na mentaka kerteng ke jeng try. Pendan berom yo belai haka jing em ka jong pi. Pendan berom yo try haka mensim ka jong pi. Pendan berom yo try med bad mensim pendan berom yo try ka jing em ka jong pi ko ki ba i jong try. Ko ki ba nget ki jong belai. Ko ki kon ki ba suspa ki jong try. Ko ki ba i ki jong belai. Pendan berom yo try ki med bad ki mensim ka jong pi. Pendan berom yo belai. Namar ulale bahai ka jing em ka jong pi. Ulale gi kamba ga GM ga jong pi. Ulale ga jing isnai ga jing ga GM ga jong pi. Pili mat ga jing baha jong belai. Pila syam ga jing baha ga jong try. Pi im ga jing baha ga jong try. Pi don ga jing baha ga jong belai. Pi jingi ga jing baha ga jong try. Ublai lale pi ki kam ki bakrau ga GM ga jong pi. Pili mat i kamba jong belai. Pila syam i kamba jong try. Pila yo pediang i kamba ga jong try. Pila don ki kamba ga jong try. Pila don ha kita ki jingle ga jong belai ki bakrau ga GM ga jong pi. Pili mat pila syam ya kita. Pila syam pili mat pili diang kita ki jing isnai ga jong try. Namar uno try bangi syekre. Bat uno belai bangi ej bangi mane ulang belai badap daga jis nai ubas nyaus nai ya baro. Ublai jungi jungi usyang kamat yano. Ublai jungi ublai ba arsap. Ublai ulang bakut bahak. Ui ya baro. Ui ya baro ui tau bamon. Ya bamon. Ui ya baro. Pia iya de. Pisyam ga jing isnai ga jong trai. Pia mat ga jing isnai jong belai. Pia pediang ga jing isnai ga jong trai. How pilih kini ki kamba bahagia jong try ki bala jia ga GM ga jong pi bala mat ga GM jong pi nga ong pi ko ki ba jong try pendan buram yo blai to le buram yo try to thau buram yo try lah ki met jong pi to pendan buram yo try lah ka man sim jong pi to pendan buram yo try lah ka GM ga jong pi to pendan buram yo blai to le buram yo try Jesus Christ what long nga ong pi ki breu How pila tip yo belai. Bat pim syam la pendan berom yo ukum belai. Kam long ngai pi kum ta. Kam long pi kum ta. Yo belai hingin pendan berom. Yo belai hingin lek berom. Yo belai hingin thau berom. Yo belai hingin nyokot. Yo belai hingin kengkot. Yo belai hingin i. Yo belai hingin ko ngo. Im bat do belai ngin syekri yo tra. Bat nga ong ipi. Bu aga do anot jong pi. Bu aga mensim ke jong pi. Ka jing sngaw ngo yo belai. Nga lem pi. Ngim don shoot de kuwe pat ban ong yo belai.
Ngidon tang ka wei ban ong yo try Jesus Christ. Tang ka jing sngaw ngo. Bat tang ka jing ai ngo. Ki kamba bahagia jing ongi ai ngo. Ki kamba jing ongi ai ngo. Ki kam jang ka jing isnai ka jing ongi ai ngo. Ui ya nga ui je pi ngi ai ngo. Ngalong kum ne hapdeng jong pi. Ne ka jing isnai ka jong try. Ngam dan shu duwe pat ban ong ngas tang ban ai ngo yo try. Nga ai ngo yo blai. Nga ai ngo yo Jesus. Nga ai ngo yo ba i je nga jong pi. Nge de ban sngaw ngo. Ko kilong kapa kilong kami ikon samla kan tebat chenra. Nge de ban sngaw ngo. Nge de ban ai ngo yo blai. Ban ai ngo yo try. Ki jing perkat ki jonga ka jong pi. Ban pen bet show try. Ban pen bet show blai. Pen bet show try. Ki jing mot jing perkat ka jong pi. Ai ki ho try. Umun sim ko jong blai. Un ai pi kata ka jing siau thu ke ba mayan ke ba kanja blai. Un ai pi kata ka jing siau thu ke ba kanja mensim. Un ai pi kata ka jing siau thu ke ba kanja blai. Un ai pi kata ka jing siau thu ke ba kanja beneng. Un ai pi kata ka jing siau thu syapang ka hima ke jong blai. Un ai pi kata ka jing siau thu i kata ka ying syong ne jong pi. Un ai pi kata ka jing siau thu i kata ka rikanan badap de ka dut pada ka ngap. Un ai pi kata ka jing siau thu kata ka traishnong ka jong pi. Un ai pi kata ka jing siau thu i kata ka jing em ka jong pi. Un ai pi kata ka jing siau thu kum no pin yai ha ka slak kando perthai. Un ai pi kata jing siau thu kum no pin shakrio try ha kata ka jing em ka blem chem snyo ba. Un ai pi ka jing siau thu kum no kata ka jing shakri ka blem chem snyo ba. Un ai pi kata ka jing snyo thu ka long kum no ban yai bat oblai kum no ban im bat oblai. Umen sim ko ai pi kata ka jing siau thu kum no pin le ka man ka jong try. Umen sim ko yo blen ai pi kata ka jing siau thu kum no ban ka ngo ka man ka jong try. Umen sim ko yo blen ai pi ka jing siau thu kum no pin pule ka ktien jong blai kum no pin siau thu ka ktien jong blai kum no pin le ka kum ka ktien jong try kum no pin ya ka kum ka ktien jong try kum no ba pin long kita ki ba nget ki jong blai full gospel. Om ka ba shiteng gospel. Umen sim ko jong blai kloi ban yarap ya ngau kloi ban yarap ya pi la de pin nang ban ai tilut ka jing mon je berkat jong pi sho blai la de pi long bala kloi ban ai tilut ka jing mon je berkat jong pi sho blai umen sim ko yo blai long bala kloi ban ai tilut ye la de pin nang ban ai tilut ka jing em jong pi sho try ka jing mon je berkat jong pi sho blai umen sim ko yo blai long ba kloi ban wan ban yarap ye ka jing mon je berkat ke jonga ka jong pi kum no ba pin long kita ki ba nget full gospel om ka ba shiteng gospel. Bangin long ba pit long ki banget ki jong try ki ban long full gospel. Hallelujah. Yeroy try. Ong lang bat nga ka por ka bakanta. Yeroy try. Such a sin na ka por ka bakanta. Ngan puli pedeng yung pi ka ktien ka joblay. To ya shashko ri kane snap ngan puli pedeng jong pi. Ki kam ki apostol khat nyaw kalanong ka khat ka ba lai peu. Kane ka khat ka por ka ong kum ne. Ublay namar kata ulale kum ke bam kmi ya ke ayom ka jing bam tiap handre menta ula hukum ye ki breu baro keleng le keleng ban kala ka bamut ublai udon kami ki long kpa ublai don kami ki long kami ublai don kami ki khun samla ublai don kami khun samla kan tebat chenrang ublai don kami ki hap ki bered baro ki men sim ki bakodor ladi ki long ki nong pop ladi ki long ki ba jot ladi ki long ki ba sakma ladi ki long ki ba ijli ladi ki long ki ba jakhlia ladi ki long ki ba utung ru kanu kanoro ka jing it ka jomblai ya baro ka jing it ka jomblai ka ya renti ya baro ka jing it ka jomblai ka jing isnai ka jomblai ka ya renti ya baro nga om yipi hanni boblay udon kami ki men sim ki bakodor uang kum ni uhukum mi ki breu bakin syam mi ka jingkalang ka bamot bakin yo ka jingkalang ka bamot bakin syam mi ka jingkalang bamot utrai perta bakin syam mi ka jingkalang bamot kambau jisu wan sini ka pertai baru doang to kalang ka bamot nabaga hima ki beneng ka janwan Jisu perta ong kala bemut nak jing em ke bajot jampi kala bemut nak jing em pop jampi kala jing bemut nak jing em pisah ke mana utrai kala bemut nak jing em piring kang yo belai kala bemut nak jing em pipis ngosi yo belai kala bemut nak jing em ke bajak khlia ke jampi kala bemut nak kini ki ai ke baro to pediang ke hima ke jonga ong utrai Jesus Christ ngalawan cini ke bertai ban ai pi ke hima ke jonga nganga shu ai pi ke hima ke jonga ong utrai Jesus Christ
Ong ublay ngawan sini ke pertai ban ai pi kai hima ke junga bat to pediang ya ka. Ublay jungi shisha ulong babha ba shu ai kai hima ke jung o. Ngim don kam ban thiet. Ngim don kam ru em. Ngim don kam tang ka wei kala ke bemungut. Kala ke bemut nge yu jisu pediang yu jisu. Nge yu jisu ai je kai jisu. Kum tahi piliak pediang ya ka hima ke jung trai. Hang ni orang ketin jom belai. Ublai hukum Yebreu. Kaleng la kaleng ke bai shashkor. Ke bai yos nyau. Ke bai shashkor. Ke bai yos nyau. Ke bai pediang. Kin kelang ke bemut. Kin kala bemut nak pop joki. Kin kala bemut nak jim ke bajot joki. Kin kala bemut nak jim ke basa kema ga joki. Kin kala bemut nak jim ke bagi rengkang yo belai. Kin kala bemut nak jim utung joki. Kin kala bemut nak jim ke baja khlia ga joki. Ngap diang sngo bahai ki ong utrai Jesus Christ. Hallelujah. Ong Jisu kumne. Ong utrai kumne. Uno kano kebawan hanga. Kibawan hanga. Nganam kentaj iki syaban. Nas ngau tiang gane kentin. Nas ngau hun gane kentin. Nas ngau tengan gane kentin. Uang uno. Kino. Kano. Ubawan hanga. Deka donut ke balawat. Deka donut ke bapah. Kibet deka donut. Ke bala IT lut. Bat kibet deka jingjau umat. Dalilai ong utrai. Nganom kentaj iki syaban. Ngap diang sngo bahai iki. Namaru iye. Usnyo sun ai. Ulong shisha uba bahai. Ulong uba khoi. Uba kedop yang aye pi. Pilong kumne dega jing bahai jom trai. Dega jing isnai ke jom trai. Dega jing iye ke jom trai. Nyem dan shu duwe pat ban ong yu trai. Nyedan tanga jing sngo ngo. Ban ke ban ai ngo yu trai. Kana ka kubor ne ka por ka bakentang bangawan ra. Ban persingau ban yang tu apa dang jopi. Ublen ker kui fi. Ublen ker kui ngi jong ne ka por ka bakentang. Ngan tuai menta jopi. Ki basngap ki basya skor ne kenta. Tu ni tuai. Try Jisu. Jarabi kelong pa kelong kami ki basngap ki basya skor ne ka kubor jopi. Ker kui ki ablai jarabi ki ablai. Try Jisu kinong kipriu kinang ban singongo ban aingo ye me try. Kinang ban pendon berom ban lek berom ika kerteng ke jong me. Kinang ban nyoko nang ban kenkor ye me try. Kinang ban iye ban shekru ye me ko try. Kinang ban IT lut ila ka jong ka jingem jang kisha me try. Ker kui ki ablai ya rap iki ko try Jisu. Hame ablai nga IT hame nga shangye ko try. Name ko ablai nga dapan kini baru. Kerteng nga Jisu. Amen. Yaro itrai. Hallelujah. Ublen ker kui fi. Yang saya kendu awai pat ke